Khublei ïa phi baroh, ka step kaba suk, ka step kaba kmen, ka step kaba dap da ka jingkyrmen. Ka kyrteng jong nga ka dei ka Kong Binda Syiem, bad nga shong nga sah hapoh jong ka shnong Mawlong Nongtluh kaba hap hapoh jong ka Ri Bhoi District. Te kane ka sngi ka dei ka sngi jong ka jingburom ïa ngi ki longkmie. Kaei ka jingmyntoi kaba ki longkmie ki lah ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang ha kaba seng kam lajong. Te ka jubab jong nga ka long ba ka jingmyntoi kaba ngi kum ki longkmie ngi lah ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang ka long ba lyngba ki kam kiba ngi trei man la ka sngi, da kaba nga hi nga la sdang ban thaiñ jaiñ naduh u snem 2010 bad haduh mynta. Te ha ka jingïaid lynti ka jong nga, nga ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong nga ha ka liang jong kane ka kam kaba nga trei, hynrei nga don pat tang kawei ka jingmut ka jong nga ka long ba nga la rai kut ngan ïaishah beit haduh ba ngan poi sha ka thong. Namar balei? Namar ba nga nga dei ka briew kaba duk kaba kyrduh, ka briew kaba ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong nga, naduh ki sngi jinglong khynnah ki jong nga tad haduh ka sngi ki jinglong kmie ki jong nga. Dei na kata ka daw kaba nga nga la rai kut ban shim ïa kane ka sienjam ban trei ïa kane ka kam thaiñ jaiñ bad ban pynneh ban pynsah ïa kane ka riti ka dustur kaba la buh da ki longshuwa menshuwa bad ban nang pynheh shuh shuh ïa kane ka kam thaiñ jaiñ ka jong ngi. Te kaei kata ka jingmyntoi? Ka jingmyntoi kaba nga nga ïoh hi na lade ka long ba nga la lah ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka ïing ka sem ka jong nga na ka jingduk ka jingkyrduh kaba mynshuwa bad kaba mynta ka don shibun ka jingïapher. Kata ka dei da kaba nga nga trei ïa kine ki kam ki jong nga hapoh ka ïing ka sem ka jong nga, kaba nga hi nga pyrkhat ba lyngba kane ka kam thaiñ jaiñ ngan lah ban tei ïa ka ïing ka sem ka jong nga, ban pynbit ban pynbiang ïa ka jingdonkam kiba bun syrtap hapoh ka ïing ka sem ka jong nga. Kata ka dei ka jingmyntoi kaba nga hi da lade nga mad ha ka ïing ka sem ka jong nga. Hynrei ka jingkylla kaba lah ban wanrah ha ka imlang ka sahlang ka long da kaba nga hi nga trei bad ka ïing ka sem ka jong nga ha kine ki kam kiba nga nga trei mynta ka long ba kiba bun ki para longkmie ki wan ban pan ïa ka training na nga ban phah hikai ïa kine ki kam thaiñ jaiñ, kumno ban ai rong ïa ki ksai bad kumno ban ri ïa u khñiang, kumno ban thier ksai. Ki wan ban kylli bad ki wan ban pan ka jingïarap na nga. Nga la ai katto katne ki training kiba pher kiba pher hapoh ka shnong, haba ka shnong hi ka lah ban sakhi ïa da ka jingïatip lang ka shnong ka thaw. Nga la lah ban ai ka training kaba pher ba pher hapoh ka shnong ka thaw ka jong nga bad kiba bun ki para longkmie ki la ïa ïoh mynsiem bad ki la ïa ïeng ha la ki jong ki kjat ki jong ki bad mynta ha shnong ha thaw jong ngi ka long ka jingmyntoi kaba khraw ha kaba bun ki longkmie ki la pyrshang ïa kaban seng ïa ki kam lajong bad ki la ïaid shakhmat. Ka jingsngewtynnat ka long ba ki longkmie kiba la sangeh ha ki kam thaiñ jaiñ mynta ki la ïaid shakhmat. Kata ka dei ka jingsngewtynnat na ka liang jong nga kum ka para longkmie. Te nga ha kane ka por nga wanrah ka message ha baroh ki para longkmie kiba don hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong nga ba to ngin ïa kyrshan ïa kawei pa kawei ka para longkmie ka jong nga kiba don hapdeng ki jingduk ki jingkyrduh kiba duna ha ka ïoh ka kot baroh. Ai ba ka kti kadiang ka kti kamon ka jong ngi ngin ïa trei lang ryngkat ryngkat bad ki khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ha ka shnong ka thaw kaba ngi don. Kaba sngewtynnat ka long ba ngi kum ki longkmie hapoh jong ka ri ka jylla ka jong ngi baroh hi kawei. Nga sngew ruh ban pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka sorkar mo kaba la ai ïa kane ka sngi burom ïa ngi ki longkmie, dei lyngba ka jingdon ki katto katne ki khraw pyrkhat kiba ïohi ïa ka jingeh jingeh jong ngi ki longkmie kiba ïohi ïa ka jingïaid lynti ki jong ngi ki longkmie ki la sngew dei ban ai ïa ngi ki longkmie ïa kawei ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba don pyndon burom ïa ngi ki longkmie ha kane ka sngi kaba ngi ngi don mynta. Ngim dei shuh kum ki longkmie ha ki por mynshuwa kiba dei tang ki longkmie kiba shong ha dpei bad kiba kut tang ha dpei. Hynrei ngi sngew sarong pat mynta ba ngi ki longkmie mynta ngi la ïoh ka lad ban mih shabar. La mih ruh ki nongïalam kiba khraw hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi kum hapoh ri India ba ïeit jong ngi mo, ngi lah ban kdew kum ïa i President i Madam D Murmu mo, iba dei i ka khlieh duh. Nga sngew sarong shikatdei eh ba ka President jong ka ri India ka dei ka longkmie, ba ngi ki longkmie ruh ngi la ïoh ban mih ha madan ban synshar hapoh ka ri, wat hapoh ki shnong ki thaw kaba ngi ngi don. Ki longkmie ki jong ngi ki ïoh ban shong shuki. Mynta ki longkmie ki jong ngi kim long shuh kum ki longkmie mynshuwa, hynrei ki dei ki shisha kita ki longkmie kiba lah ban trei na ka bynta ka imlang ka sahlang, ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh ka shnong ka thaw kaba ngi ngi don. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad ka jingthmu jong nga hi ka long ba na ka liang jong nga nga kwah ban pynneh ban pynsah ïa ka riti ka dustur kaba u Myen Barim u hikai ïa ngi ba ngin dei ïa ka ban sumar ïa ka riti ka dustur kaba la buh da u longshuwa u manshuwa. Bad ka thong jong ngi sa kawei ka long ba ngi kwah ïa ka ban kyntiew ïa ki nongshong shnong hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi ban ïatreilang bad ki para member jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Tang kata hi ka dei ka jingkwah ka jong nga.